Laban mi khmat ukun jong Cristiano Ronaldo ya Cabo Verde hakine ki World Cup ki ban sawan batung ini peit kumno kata kala aban jia hadu bukut kani ke video te hoj perlok menta kajingya lenti jong Cristiano Ronaldo buat ke Portugal ha ke World Cup kala aban kut no handrai kajing pen kan mau pat ba ukun jong Cristiano Ronaldo kata Cristiano Junior udon bahaya kata ka chance banjit kawai na pedeng jong kini ki santli kiri kata ka Portugal ka Spain ka Cape Verde ka USA bat ka England ka baha kini ki santli kiri ukun jong Cristiano Ronaldo Junior udang don ka jingjit ka bakrau ban represent ne ban mi khmat iya kawai na pedeng jong kini kiri ka bala ban define iya ka karier ka jongo bat kadaw ko ba ula banjit ban mi khmat iya kini ki santli kiri kawai na pedeng jong ki na kabenta ka USA lada ujit namar kadi ka jaka ka balak hayu bat nakalyang ka Portugal pat ula ban mi khmat namar kadi kari jong pa jong ka ba ula mi khmat lapa iya ka Portugal ha ka jil ka youth level handrai haba ula poi pat sya ka senior side ula ban pan kala iya kat ka ba ukwa ha pedeng kini ki santli kiri nakalyang ka Spain pat ula banjit nemi khmat iya ka namar baula imbun slam har Spain kat bau kupa jing udang ilakai ha ka klub Real Madrid syuk nakalyang ka England pat ula banjit ban mi khmat iya ka ha ka national team jongka namar hang taru ula syong bunsnem bat ukupa jing kat bau kupa jing udang ilakai bat ka Manchester United kat ba habangi phai pat nakalyang ka Cabo Verde kabade ka wai na kiri ha ka ne ka World Cup kabal panlengo shibun iya kinong Christian football da ka ba kalai le kai pha ula banjit ban mi khmat iya ka ne kari namar ba ka mei ka jong katalong jong ka kadai nang ta bat kum tahi ula banjit iya ka ne kari lada ukwa ban mi khmat iya ka ha ka senior level kublai shibun